Te paralok, hangne pat u Lionel Messi un jia ummat biang kumba u la ju jia ummat katba u dang don ha ka club Barcelona. Te paralok, shuwa ba ngin sdang ïa kane ka video, nga kyrpad ruh ïa phi ba phin like bad subscribe ïa kane ka channel. Te ha kane ka video ngin ïa peit kyrpang ruh shaphang jong u Lionel Messi. Te kumta ha kajuh ka por ngin ïa peit ruh bad nga ngeit ruh ba baroh ki riewngeit football ha ka liang ka pyrthei lane baroh ki briew ha ka liang ka pyrthei ki la jan tip lut ruh ïa u Lionel Messi kum u player uba triem bha ha ka jingïalehkai football. Kum ban shu ong ba u Lionel Messi u la dei ruh u king lane u king of the football ha kane ka pyrthei. Te paralok, ha kane ka video pat ngin peit kyrpang ruh shaphang jong u Lionel Messi. Te kumta ha kane ka bynta u Lionel Messi un mad ruh ïa ka jingjia ummat lane ïa ka jingsngewsih kaba jur haduh katta katta. Bad ha kajuh ka por ki fan jong u Lionel Messi ruh nga ngeit ba kin sa jia ummat ynda kane ka por ka la poi. Te kumta ha kane ka World Cup ba la dep, te kumta baroh ki paidbah ki la tip bad baroh ki riewngeit football ki la tip ruh bad ki la sakhi ruh ba kane ka la dei ruh ka last World Cup na ka bynta jong u Lionel Messi. Bad ha kajuh ka por ka dei ruh ka last World Cup na ka bynta jong u Cristiano Ronaldo. Namar ba baroh ar ki long ruh ki legend ha ka jingïalehkai football ha kane ka pyrthei. Bad ha kajuh ka por tang hadien katto katne sngi te ki jingjia ba sngewsih kin sa ban biang ha u Lionel Messi. Bad ha kajuh ka por kiba bun ruh ki la ong ba ynda u Lionel Messi u la mih na ka ri Argentina te ka long ruh thik kumba u Lionel Messi u la mih noh na ka club Barcelona. Te kumta ngin sa peit ruh namar ba tang khyndiat sngi lane tang ha kine ki sngi ban sa wan u Lionel Messi un sa mih noh na ka ri Argentina. Bad ha kajuh ka por u Lionel Messi um shym la kyndit bol shuh ruh na ka bynta jong ka ri Argentina. Te kumta ka jingïaid lynti jong u Lionel Messi na ka bynta jong ka ri Argentina te ka la kut noh tang ha kane ka FIFA World Cup ba la dep. Te kumta hadien katto katne sngi te u Lionel Messi un sa mih noh na ka ri Argentina.